Hadian baka sorkar jela lengba katanat tourism hinin kasngi kalapha raka jingtho shu chairman jaga Green Tech Foundation ba H Bansiudor Nonglang ba kanumdan shu kajingte hapo daulen nong lumpong deng na kalyang secretary jangka GTF uba ritri lingdo ha kajingkran shakilat pathai khubor ha ulaong ba na kalyang ka GTF ru kaladap banpha raka jingtho shaka sorkar da kababu jingkeli balada amdon kajingte balai pat phi lilam hadu andro phos nam yaute ulum bar ulaong ba kabanta jongno phi lilam kumta ulaong ba na kalyang ka foundation kadawa bade ban panphai no yaute ulum shaka jat banriu amdei ban lilam shaka company ulaong ru balada phim panphai na kalyang jongki kin omi satya nakate kajing shong shathan Nagaliang jong Green Tech Foundation kabla lam kman ini kajing yaki persa kajing tray jong kataka project halor ulum pongdeng wan penkelai ka komisi penta na kataka project jong ka luxury resort and spa ti kumjuru banding persa halor kataka jing de lilam no yaute ulum pongdeng dolenong sakik he spa corporate ka bahadu trupos nem hanin gaski ngilayo ban pediang ka sithi ni joint secretary jong tourism department Hendrai kata kerukom ICT buat kacing pensa naki kasulong bet kaju si kaju ba ki keren sa ba kinumdan kita kicing tei ki ni layang skam ndu ko pas nengkong hi kasngi ko nengkong bang iong ba ha ulung pongdeng kamlong kajaka ka ba pinyele te mentapat ki penpai pat da kum to ban ong ba to menta nengkong ki ong ba umdan kata ka jing ayu lumpong deng hadin ki ong em ta kin dan ki permanent structure ding la kan tha ki ba pidan ki permanent structure menta ki ong em dan umdan chu ki permanent kin dan ki temporary yang ki umdan ki temporary tementa pat ki ong ba umdan kinja construction chu ate lumpong deng te ka jing kli ke jong ipat saka sarkar kalong balada pindan kita ki jing tei ki hang te lumpong deng balai pat philinam ki ka khandau hadu hundre posnam nabenta kajing mentoy jongno ba phi lilam hadu hundre phosnam nya kata kadai ka bangi ngim suthu misai bat kabom don nongrim eru ka ba joint secretary jong tourism department ba in pha i to ka sithi te halor ka to ka sithi ka ba nilayo pediang nin kasngi na kalyang ka jongiru nilapun phai da ka sithi sa joint secretary to government of Meghalaya tourism department bangi pensai ni ba dak babu jing keliru lada pimdan kita ki construction balai pat hi pidan company lam adu under post nem ya ti lumpong deng nging isdan tangkoi bandawa bayakan ni ka project pidai banum sim sting kamtam ya kasur kamen sim upaj ba ngidon tangkoi ka jing dawa bapan phai no ya katei ka khandau ka siap jong lumpong deng dolnong sakipat ba bani scam halol kata kanong rim namar kini gibreu ki penkelan haju si haju peladang imyo ya kata nginomi nang ni namadan maki yes kumbulong menta kumu pi ba kerjendam na po ka state pollution control board kala peni pada dakumai kum tu kum ka lain kum pilayo da karti ai ke pinong dan menong halol kan ya hakabili ba ka korrigendum ka kimi na ba ka bami na pollution board dapat ngan supun kenma biang sisin ba per pingi yo naglemba ka RTI ka first line jong petugas consent ka ong as per the particulars furnished by the applicant temut katkum ka jingdon kam jong uta uba apply ka city kiladon ke te hang tu ka condition ki ai ba dekendon kita ki luxury villa lumpong deng ba kita ki villa ki resort ki restaurant ta ki cafes ta ki facility da kumai te dang menhakini gisi dang Simon Sisi ki wan ra ta korigandam telada kajing don kam kajong untuk applicant ba udon kam bansna kita ki luxury ki kai bali phim cancel no sindon ni ka CTE ka PI nangkong ka pemut iu ban pen correct pat kom ni simit ki wan ra kajing correct kom ni lada umdai bakadon kani kajing yaki dai lada kam dai da kajing sat khan kajong chairman ujongi ka baklambu upor kini ki breu ki layak bet sakmat ki pat ba ki de ban syar kata bagini ki breu ki layak bet sakmat namar ka CTE ki ka krenshai bakindan ki jingtai jong ka villa ka restaurant ka cafe bat kita ki facilities da kumai lada ka jingdon kam jong tau applicant na duka singin kong ka kita bali pinuan ra ko regenda men repi ban scrap sunan ni ka to ka CTE ru bide ban review to fresh CTE bide ban issue not a corrigendum ka ban correct ka balada pai tang katai tikum piong ba
ma phi msania ya tu jing ong ba lada ka ba jing don jong ban num priang ya tu ong ba kanum don ta ka jing tei tu kadi na kadau ba PE ba long kani kala ban kata pada hadir habut bikin penon kam pada ka Di Drew Post Nam dengan perkat kata ka jing lilam jong uti ulung pongdeng menta ki ong dan kam Pi si sen begini ki brio ki layo ban long try hang tei kin tei kat wa tei ru im tip sura namar menta kadang dei tang ki niat tang sistem arsnem la sai da kala khamya ki san snem do sem la pajak kan ke isu dei kin sa sedang ban trai nga tip sai kin sedang ban trai bad ha kata ka por le se dada don bak pentut pat chubu ki om bakan sakela ki sarkar da kumni kumtai kini ki brio kin yo benta ban nek chakut kin om bapet kadon ko government ha to ka por kila ai lilam ni ka caka ngingin enforce baik kan ka agreement ka pekla website isu tu sai ka plan ju kini ka plan lupa na don kong kam dei su ka bikidang ong menta ka ko plan ni kini snem maswa ban de lilam no ya kan ka khando siap ka jongi bat mentali ha bagi om ba dan kam dan chu ki construction how to kam pen khen moy kalan transfer act ban su ai bat khando ho bar celah hatu phin bu nam ka jingkeli pada habide utu jing tho jong phin pha sarkar ka ei ka ba pen ek sarkar ban long ban scrap no tangi ti banta ka phibu nam ka jingkeli kat kum ki dinya kendo ka jongi direct badi director jong tourism men haka singi palang bat kum jo ka jingi kendo bad tourism minister ki kim kran sai kim kran ki pen ki kran kelan na ju sia ju tingis tu kini ki bro ki don kaplan ayu sadien bat kum jo ro bi stu bakan ka jing krawat chabi nang nur Teban ya keren ni kita ru kim long open hire kim snap tu irengi dari ki keren kelan haju si haju tengi keren beda basai ki lada pidang bun ki jingduna nang ni nang tai ban secure ri te ulum pong deng dei ba baweng no si sundan sampai pat hadin habot himut bande yu te ulum pong deng Jadi kayak ke so karma ko ong kanum pendan kam su nei ni te try ka dog ba pelong ke GDP masukkan pakam trek bersikap ini kalau penruak ka ha ka jingi tengah try inda tip sai ki kita ki daw ki bakam kalong menti hadu kane bakam tre pan scrap kane ka project lani pan weng no kata ka agreement ka te ulung pong deng ndreng suba bet ba kadon ke ngatrai ka baki kila adap plan ya kata ngamtip la mendek namar haka politics te ngamtip ki don kenjerat ki babun namar gim don kita ki saki satar ki bas camp handai ka sulang betang bangi suba bat kaya kataru pat ba hi sutuk sai